Kokon Kristan ba ide. Kajing kublay jong kajing suk. Kajing kerku kerdo kajing ujisu balamipan. Kajing kedup id kajungu happy iway baby. How news name arpo Nilayo yagatayo kabakuin kabakarpang. Hoy si sindon ngin perkat sa pangkata kajing du ya kajing linyam barakhoy. Kajing sngaw tumang kajing sngaw kenja. Henry hagaway part karukom kalalong hi. Kalad kalanti bansam biyang kae kabakong sandu. Nang no si siyang idebens dang. Kae kata ka ba ublay ukwa nangi. Kumbanang no nilayay lemba karisyap. Halaki jong kijing sem ki babunjay. Badminta pa di. Ngila po ino siya kajing mipat kajing ujis. Bun kiyay bang ilaban perkat ngilaban puson. Habang ipinli jingmod halor jong kini kasngipas ka arpo. Hindi kata ka bang kuwa ban samleng bat pi bade. Kalong tang kini katugat ni kimat puson nakabenta jong ibaro. Habang Paulus Apostol Ukren syapang kabaptisma. Bad kajingya day jong kipmay riyungit badu Jisu. Uong kumni hakasiti jongu haki Kristan. Harom kalinong kabahinriyo kadekot kabasaw. Da kabaptisma latep lang yangi bad ujisu siya kajingya. Bad kumba ukrin sulamipat na kibayap, da kaburom ukpa, ngiro ngindup im, da kajing im kabatumay. Yangi latep lang bad u, siya kajing yap. Bangindup im, da kajing im kabatumay. Kani kajing mod jong kajing mipat kajong ujisu omdon unuru omdon kano kajing jaru kabala bansim nangi. Bansa ba entep lang yangi badu Kris ha kajing yap kajongu ban mipat ringkat badu sa kajing im kabatumay. Wakam tami ha kaba ngi im yang kini ki baro hawini usnem kabakarpang. Ngaku haban su share bat pi kata kaba mi sa kajing mod japarkat kajong. Kalong kajing mi pat kaba kumno bangi kuwa. Ni kumbanong no katkum kajing parkat kajonga. Kae kajing sem. Ya kajing mipat kajong ujisu ba ublay utmo kerpang nagbenda ajong. Insya ba ngirungin yam. Kae kabarim. Kae ha kabangila im bun sien klam da boy parkat.
da ka basu perkhat ka de ban long kumta ka long kumta kan sa long kumta reminta pa de uble u kwa yang i maya kita ki baro barim baja insa makiniap no ba andop mi ya karukom perkhat karukom im kabatumai ban kani karukom im kabatumai ningkonge kan mi halaki jongki ki sem ki jong klempe pi baro ki balayo bat ki bala sim kabu ban pilong ya kita ki jing duai ka bakarpang karpang kam tame jongki ni ki sngi halaki jongki yin ki sem ngatarai pila sem biang ya ke jing koridor jong ki duan halaki jongki yin ki sem ki jumpi kata ka ba kikpa jomi jongi kikpa mensim ki jongi ha ka batiken dorbar ba arpede kila kwa ba ki yin ki sem ki jongi kin kelalong no ki yin mane bare bat klempe ha kini ki sngi jong ka lockdown bat kam tami ha kini ki tayu ba koin ka ba karpang ba ublei wala ayangi pila im ya kini ki jing sisa karukom ka ba karpang pila ya lum sa udong jong kita ki duan pila duai pila pule ya kakti nu play pila person ya kakti nu play pila samlem ya kakti in ke jong play pila yus no ba ublei udon halaki jong ki ing ki sem ki jompi kalong ka eke bakarpang kabayitenan jingais ngo bha ka jong jisu hapi baro haki ing ki sem ki jompi kanega jing mi pat ba jisu kwa ukwa ban im om tang haki ing mani ki jongi re ukwa ban im halaki jong ki ing ki sem ki jongi na ki duan ki jompi haki ing ki sem ki jompi ukwa ban sanchar ukwa ban saya pi ukwa ban snap ya ki jing duai ki jompi ukwa ban kren hapi ukwa ban pin sngai ni hapi ban pin tengen ni hapi ukwa ban pin koit ni hapi ukwa ban pin em hapi kum ka ing ki sem kokon kristan ba in pelong kita ki duan halaki jong ki ing ki sem ki jompi ka jaga khoin ka jaga kentang barna kita ki duan ki baret haki ing ki sem ki jompi ai ba ublei un kren hapi kilong no ki duan ki ba im am de isu ki duan ki ba yap barna kata ka duan kabalong kumno ru halaki jong ki ing ki sem ki jompi pinsem ya ublei pinsem ya jing id ke jong pinsem ya jing kedup id ke jong ban ha ki jing sem ki jing don kam ki jompi kan long no ning kong e saga duan jong ki ing ki sem ki jompi ba pin mare pin yalum ha ki jing kemen ha ki jing snowsi ha ki jing koi jing kia ha ki jing pang ki jing sit kani ki jing mi pat ka baning kong haki ing ki sem ki jumpi ba hadian ba piyo mat ya kani bade ka jing im si ing si sem ki jumpi kan kelador no haki ni ki tayo berkam tami haki ni ki tayo ka ba koin na kermen ngala duai ba pinsem biang ya ke jing koridor jong ka yin ke se
kilong kami kilong kapa kin sembiang ya kata kajing ye iin kajing sania kajing IT iwe ye iwe pan kajing ya burom iwe ye iwe pan kajing la kajumpi ban nyau burom nyau kor om dei tang kajing le sitom Henry hoit kajing le sitom ka baning kong e Henry kajing imbaro ka we iwe jong iwe pan kokpa pi tre sitom hadu kata na binta jongi pi imsngi na ka binta jongi pi mi sep malaga port na ka binta jongi kajing em kajum pi kalong na ka binta jongi kuble 4,000 ngo ni pe dia pi da kajing in ni burom ya pi ko kami ba in katlong jong kajing karakhu kadur kadar ke jong uble dei ma pi ba penlong ka yin ka sem kajing tre sitom kajing klet no yalade jing im sngi nagbenta ukpa nagbenta ki khun but ukpa but ki khun pe de minta kinstang hakata karukom ka bakam jeliu pa nyeu kor ya kita ke jingle ki ba he but ki ba kraw but ro ki ba red jong ka kami kayin ka sem kin sem biang ya ka dur jong ukpa ublei jongi ha ka dur jong ka kami jong ukpa in sem biang ya kayin ka sem kum ka jaga ba ublei usa batni badro pi ki khun ngala duai ngala kermen sisa bahakini kisngi kam tame kesngi jong ke jing duai ka bakam jeliu ke jumpi hakini ki lai sngi ki khun pede kin kham snau tu ka kamram ke jungki ka deiti ke jungki ban ye i sisa ban ye burom ban kongu ila ujung pa yala ka jung ka kami da ka jing bam ban sen ri da ka jing in da ka jing snau tu ka batumai ba ublei ula ayangi hakini kisngi kini sisa ki balawan ra yanga ke jing kar khu kar do ke jung utrai nakit ya karam ka bakrau hakini ki arngot hakani ka ying ka sem ke jong na mar jong ki ngalong ngaman ka ta ka ba ngalong ngaman sikintin api ki khun samla bun ki badon kam ha ka jing im ke jumpi bun ki ba pi wad ha ka jing im ke jumpi ka ka ba kong sandu ka jing long samla ka de hi ka por ha ka ba pistang ban sem ya kita ki jing sem ki batumai pistang ban explore yala de ya ki way part ya kaparthei ka mariang ya bon ki sni box sa bon na phi ko khun samla ba it phi sa yalam bakla kumno ka wan mi kin ka ta ka jing parkhan haki babun
Hakini ka por ka bamenta. Kamta mi ha ka jingya dei bat ka long rin nieng ka jongki. Ka bakong sandu ka dei. Ka jing snow ba. Ngan penhon ya ledi. Ngan kenrup no kloy. Ya ka ya ka ba hadu minta pa dei. Ngampad Yosef. Pat kat no po ngot. Saya lang baklano akikam. Kajing auria jong kamet. Tangban babi. Tangban ngay na utroy. Tangban pinchot no. Lakaron long rin niyeng kajungki. Kukun samlawa iin. Bun kiye ki bakham kong san. Baniya ka sex. Baniya ka pleasure. Haka jing im kajumpi. Pin wadya kita. Pin sem yoble. Pin sem. Ya ka ba itanar tam. Haka jing im kajumpi. Ngikwa man yu iro ya ka jing mi part. Haka wai part ka benta jong ka jing im ka jungi ka badai. Ka jing ya day ka jungi simet. Part ka jing im jong ka jing ngay. Let's say. Bunru hapadin jungi hakinigis nem bala dep. Hoy nilalong Catholic. Nilalong Kristan. Ipindep ya ka deiti ka jungi balabu da ka balang. Ipoy sa imeni. Ipindep ya kita kiwi ki kam balabu da ka balang. Henry bun lesi ki bom shem ya kata ka jingsit ram. Kisu im ha ka jing pindep. Klam da yus ngau haladay yang kata ka jing trang. Nga trang yaw jisu. Nga wan sa imene omday na marba ka doon ka hukum. Nga wan sa imene na marba nga idi utray. Nga tip day mau ka jing im ka jonga. Day mau ka umpolio jong ka jing karku ka jonga. Nga wan sa u na marba ngas ngau doon kam yaw. Ladaki wan. Snutinat. Ladaki wipat kim wan. Compare na benda jonga. Nga dalade. Nga poino. Nga sakri utray na marba ha ka jing sakri ka jonga. Nga semya utray bat ka jing karku baro banga doon ka. Hoy bun. Napihi pikren sa pang ka jing singaw kinja. Ang hinigis ni. Kamtami hakani ka tayo ba hoy. Umdoni mani. Umdon kita ki jing liniam ka bakarpang. Wat iki padar ngi miyo i. Umdon ka jing ruay ki bas ngaw manlong kumni kumtay. Umdon ka ta ka jing riyam. Ya ka duwan ya ka imani bat kumta terter. Ani ka no ka bakinjakin. Hato habang iwan pay biyang sa ki imani ki jongi. Inpen kalano ya karukam wan ka jongi sa imani. Inwan ta ka jing siray. Inwan namar bang iidi utray. Inwan namar bang ismogan jaya utray. Ngikuaban snap ya kaktiin ki jongo. Ngikuaban kren bat o. Haga jing leniyang baper. Ngikuaban semi ya ka jing karku ka jongo bat ngi. Ngikuaban im bat o kain sisa. Bat ya kata ka jinglong pade ka pauno. Hakiyay baro bangin sale.
hangta kadon ka jing mipan hangta kadon sisa hoy ngi pinyap no ya kita ki baro barim ni poino sa kabatamay ka jing sirhem kabatamay ka ding kabatamay ka jing im kabatamay ban hakikam ki kam baro baka balang ka pa yangi ngili da ka jing iin kelam da kinyum kelam da perkhan kum ni kum tai Henry kum ki khon ki bakwa hi ban le kita ki kam baro namar baka ta ka dei ka rukom im jongi ki khon ki jongu bre ka jing me pan ha ka jing ya dei ka jumpi bat ka balang enum don kam so yeno ro kiram babalang ki het katikis ki fadar ban mai si mai ban dom si dom halor ka no ka jingle em ngilas no thu hi kamuda yu ban long ki kristan kamuda yu ban sakri utrai badda ka men si ma yu sa ba ubleu kwa ka jing sakri ka batumai jong upai batumai jong badru ngi kwa kin ban yu i ya ka jing mi pat ha ka wei pat ka benta jong ka jing im ka jongi ka badei ka jing ya dei ka jongi i wei badi wei pat kata ka bahu Jisu ulah kuah sisa. Ha ka ba usaid ya ki kijat jong ki apostol ki jong. Nga utrai badukan rad jompi. Nga la side ya ki kijat jompi ba piru pin side. Ki kijat iwe ya iwe pat. Kejing im jong kejing pale kejing sidaman sim hakabo omdon su kejing terais niu kejing besar bam hok ya kiwi kejing pen rem yano Henry kejing im jong kejing snow tu kajing im jong kata ka ba ki apostol ki lakwa Paul apostol lakwa to yakit cingkit iwe pat kajing snow lem para que está ian klempe ni hap da jungai no nakata ka man sim kijing bisni kijing ya pi hoyen kata ka man sim parthei tang siu i no ru ba kiu sa prang pa de ni kwa ban tan sa po ni kran pin jot ni kran pin rem ni pin mi ki daw ba bun chai Balai ki wepat ki kiu kat ba mga pa de ngam kiu. Ngin kemen pen ba. Ngin snow ba ka jing kiu jong ki wepat kalong kum ka jing kiu ka jong ngahi. Yemen para jong ngahi la kiu. But kalong ka jing kiu jong ka ying ka sem ka jong i baroko. Umika u prophet akapor barim u ong ye kinigit tien hangi kamtami hakaba ni perkhat sapang kajing me pat hakane ka benta jong kajing im kajongi kajing ya dei iwe badi wei pat
uang kum ni ha kalen nong ka ba henriu kada khot ka ba pra ko khun ben riu utrai u la ya tu hapi ka e ka ba bha ka ba upan na pi ka dei ka ni to le ya ka ba dei to in klem da put but to kongo da ka jing snowrit ya oblei jumpi lai te liki e ki e wa oblei u kwa ka ba upan na pi ka dei ka ni ka ba ning kong le ya ka ba dei ha ka tien pareng pa dei ki ong act justly ka thok ka syukur ka jing sim kabu iwe pa kan char ngai ki nangi ngin yus ngo biang ngilong sing si se baka de ka takin kapala mi ban ngakarmen bakala penmi kane ka coronavirus sapeden jongi baro news ngawi ka jimpang jong kita ki badon ha Mumbai ha Delhi ha Hyderabad ha Kerala ha Chennai ha Assam ha America ha Italy ha France ha Spain ha Brazil ha Japan ha China keleng ke perthei news ngaw si sa kita ki jimpang kum ke jimpang ke jongi ban ngi kwakin ban le ka e om dei tang bakani ka coronavirus pade ka numpoino sakini kirilum ki jongi nrei ba kita ki priuru kiniono ya ka jing koi jing kia ngi im ha ka jing duai ngi im ha ka jing len yalade ngi pediang ya ka jing sas dingit kindiat bakini ki beri ki bapang leng ke pertai ki niono ya ka jing isne ki jing uble kane ka men siam kanum de could no enda ka pertai kala khoid no na kane ka coronavirus henrei kan salong ka jing mi pat ka basis men siam ka jing snow lem leya ka badai but kane ka badai kin peidi we part de isu da ka ta ka khamat ba pinrem de isu ka khamat ka ba bisni de isu ka khamat ka ba pe hoin de isu ka khamat ka ba kwa ban sim kabu re ka man sim jong ka jing in jong ka jing spoon ka jing snow lem ka ba de isu sa ka man sim ke jong oble to in klem da put to in klem da put hoi bun sien ka dei hi ka jing sem ka jonga jom pi pa dei ka pa pelong yang i bang i sangino ban i ngin sangino ban sakri ngin sangino ban perkhat lem nak benda jong ki wei pa nga i nga sakri nga perkhat ya ki wei pa henre ki wei pa em kim le kin dia ru na benda jonga kan min to ya yu nga sukla long ning ya kata ka dorumat barok ki yu halor juga em ngaru ngalong briu ki ngaru ngadon kam ya kene ya katai nganum sa krisu ngan sangeno ban iin ngan peit no ya lade ya ka jing don kam la jong ko kun krisan ba iin hoi kata ka de garu kompar khat briu nrei ka ne garu kompar khat briu kapiniap yangi kapenlong yangi bangi im kum kimrat
kajing im jong kajing mi pan ka dei kani bau prophet Mika Ukren to ya in klem dapot klem sangi pemio kajing i kiwi pat kim perkhat ya pi kiwi pat ki bisni ya pi kiwi pat ki kren penrem ya pi kiwi pat ki bi ki tarai ki lebun ki ya pi pade ka ka kamram ka ta ka bu blei upan na pi kum ka jingyo benta ka jumpi ka jimmi pat ka jungu jisu to in klem daput katakan sawanra ka pertei ka batumai ka bening ka batumai katakan sa khat snow bhayo jisu ba un iai im hapading jungi but sakabalai ha ka jing ya dei ka jungi but ki parabriyo ka jing snowrin walk humbly before your God. Walk humbly before your God. Wow. Kano ka perti. Kano ka mansiyem ka jing saro. Kahangame. Ka sensari nga ka sensari pi. Ngau bala. Ngau ba start. Ngau ba bait. Ngau ba don kisam ki babunchay. Ting. Ngau ba riuspa. Ngau ba don kabor. Kalayalam yang isa no kani ka mansiyem ka jing saro. Kahangame. Siya ka jingjot. Buat siya ka jimpiniam. Yaki babuhon. Ukpa bakuid. Ukhod yang ibarakait. Ban itu ya kata ke jinglong ke basisa ke jungi hakmat jungubli. Sapang ya le diru uongki. Ukpa wakuit ubalong nong pop. Ki bishop ki balong ki nong pop. Ki lingdo ki balong ki nong pop. Ki reuniam senrambat kintay ki balong ki nong pop. But ki pai reungi ki balong ki nong pop. Halaki pop ki jongi ki jingdona ki jongi ki ba halaki jait ki jait. Katogat ni ki ba ki brio ki yoi bun bayo itang mangi badu bleki. Henry hakata ki jingsem bangi baro ngilong kinong po pade. Walk humbly before your God. Yai da ka jing snoret hakma du blei bayo ya ka jing long ki jing man ka ba sisa ka jumpi ki. Om don sagatsu ha ka jing im jong ka jing mi pan nagbinda ka jing saro. Ka jing hangame. Project to your own image. Na itu ya ka jing long ka jong ka ba sisa. But hoy, hakma jong ublay, ubayo ilod ya ki baro nga pla, da ka ba dempelop, to isne nga ko try, ha ka jing iid ka ba kao ke jumi. Ko kon kristan ba iid.
ka ino but pi ka de ka jingkali hato ke ne ka jingjia ka basar khi ka bala jia ha ka partei ka jongi kan long no kalat kalanti jong ka jing me pan ka ba sa shi sin but ka jing me pan ka ba shisha ha ka jing im ka jongi uble ula kren hangi da ka sur ka ba jam shisha langi kalut kano ru ngilius ngau ya ka sur ka jongo ha ka ne ka jingjia ko khun ba i jonga ka dei por sisa wakata ka jing maya jong ka baptisma kan urlong sisa ya pi but pins dang no ka jing island ti ka batuma sa sha ya ka jinga e ka jong uble ba entep ya uri urim ubadon ha po jongi but en mi pa sisa ya utauri utamai ringkat berbicis na duai bakini ki baru ke jing sempap ke jungi hakini kita yo ke bala dep kam tame ha ke ni kita yo bakoi kan kala long no ke jingkar ku ka bakrau ke jungu bli nagbenda jumpi wei nagbenda ki ing ke sem ki jumpi nagbenda ka balang ke jungi ba nagbenda ke imlang salang baro ngin mi pan sisa aki ing ke sem ki jungi ya ka tanga ka bangila sem halagi jong ki ing ke sem ke jing koridor ka chance ba ka ne ka yi ka sem ka jongi ka kelaban kelalong no ka imene barit ha ka bangi sem ya utrai kan yai beteng no menta sisa sakman ngin pintu mai ya ka jing ya dei ka jongi bat ka bala kam ta me ka jing yo benta ka jongi ha ka jing leni am paper ngin wan da ka jing sit rem ngin wan da ka jing in ngin wan na mar bang use ngo ngadon kam yo ble ngawan ban kren ba duble ngawan sakri yo utrai om dei tam bang ngawan ban panchipan ngawan na mar bang id yo utrai ngawan raya ka jing id ka jong au utrai ban ngin mi padru ha ka jing ye dei ka jongi bat ki parabrio ki ba im baro sau dong jongi to jisu ubala mi pan badu ba yait hakman jongi uni alam yangi saka jing im jong ka jing mi pan u jisu un kar ko ka do ya pi baro paska basuk a pi baro